Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kani kadega samla Rifiness warjri. Kakana samla NCC Jong 61st Meghalaya Girls Battalion. Napadengi kon kantay Jong Jala Meghalaya. Ka Rifiness kadega balay banpoy Khlyeh Jong ulo Mount Everest. Prahajar praspa sabhupra point prabunriu meter nasla duriau. But dagaman siyem basarong kalasi ya kalama layrong Jongari India hangta. Kaniya kakun samla kalawan raya ka nam ka burom syakari ka jala bat kayeng ka semhi barok kaway. Kakateng jonga te kada Rifiness wajri bat barok hi kijukhat e ngai glory. Te kajingya lenti jonga banyo ikani kajingya lenti sha ulum Everest kazdang hi nado na school hi banga zdang ban tip shapang kani Everest kin kadi na ka NCC hi banga join hapo ka auxilium convent te nang tu te nga sayo ban tip story ni we imam banga attend ni ka we ka kyam hapo jong ka NCC hapo nepa te nang tu ski nga zdang bandan interest kan ha kani ka jinglay adventure mo wala nga how to kapor nga pala ban le cha Mount Everest ne ban perkhat jingai ban kiyo ki peak te nga juit kin kini ki adventure kum tu ban le trekking shani shi Meghalaya mo kum ka ri jala jingir kadan ka ba Tnad ki jaka te nga zdang ban ya le lang tu para na yeng na sama te nang tu ski ngam poi perkhat pa ba dangal a join ka college pan hapo St. Anthony's College ba ki pentip yang nga bakandan hapo ka NCC hi nga join ki pentip bakandan ka selection na benta ka Everest ken te nga sa sedang ban ai ka kerteng jonga ken ha to ko por bang kwa ban proceed ya ken ki selection process ken te ski na ka state hadin nga le hapo Guwahati ro hadin hapo Delhi ro hadu nga dayo snan ban ki pre Everest ki training but Everest ya ka jinglay jang Mount Everest kumbanga join hi naka NCC kadi ka NCC ka ba yarap mo ya ki jinglot jingsap kum ya ka jan ki ay kum turu ka kumbang net po Everest ki ay be hin na maki ki issue kum to te kumbang lit pat sa jingay kum ni te naladiro ho ki don be hi ki jinglot mo naladiro kum ka ki personal mo syuang te ki kadi ka NCC ka ba provide ningkong e atang ay kublay ublay namar ban kiyo ulum Everest te naladi te nginumla hide manu brio shu ay mensim kumturo hi kanumla kade hi ka bor ublay hi kan ka ba ay nga ka ba nget scam mo hau bangala ban pendap ya wenli kiyo Mount Everest but ka ba ar nga ay si may pa ki balong ki nong ay mensim nga ki ba sha nga bangan le ban penkre ne ban le ya kanu wat ha ki jingle ka ne wat ha ka jingle ban kiyo lum ha kanu de ki kini pa hi ki ba komsan e ki ba ay mensim ki khon ma kumba shuang no te kawero kadiro nga ay kublay ka NCC ka bala ay nga kani kalat ka kabuk siar bangan mat kumi kini ki adventure ka ba hakajing im janga ngam pajumat ken muno ba day nak NCC ka bala peniya nga kata kalat mo bangan yo ki lum Everest but ya baro hi ki bala kershan nga sya mga late lum Everest ro ki parlog ki bahiyeng hasem ki bala bu jing dry but ya baro hi te nga join ro ya ka class ka jonga first year te haka second year ken kabang siya introduce ya kani kaban late ya kani kaban Q Mount Everest kadi bangadang hapor bangadang to exam hi jang ka second year third semester te hawat kila klase kalong ka siya kalalong no kumba kajing sacrifice ka jonga ken bangan late to ki exam ne ngalay man pen kre ulum Everest ken te ngalames ki class ki academic jonga hadu sisnam na marba kajing late jonga shu Mount Everest kalabam hajan sisnam be hi nadu mensyam snem arajar arpusau ha Julai te ngaladang 15 pat menta ha Jun ken te kala abam hadu jan sisnam be hi pura ki kadiru nagi selection process kila abam kitu hi kidan ki banga one stiro shiying tu ar lai te yoru te tengalaya le hi ban manage te mentaro ngadang perkal bangan join be hingan continue ya ka bachelor jonga hi Kum ka samla ka ba lungtam karta ka kantay marway ka bala sya jiet na gani ka than chatay lamingi bandon benta ha ka NCC Mount Everest Expedition 2025 ka Rifiness kalawan ra nam na kiloma ka siyang ya umao bakalalum but Aiti show Khlieh Jong Tnad Treikam Jong Marpoh Khyndew u Director of Mineral Resources Government of Meghalaya uba mardondor tong per kum kadak sa kan mau ha ka history
Kasamla Rifiness kala Leit ya kenduk kerpang ru ya ki meikha nyaka sha Leit larem nong spung ban aingu ai buram yaki. Katai samla Rifiness warjri kadai ka khon ka balai jong uba shlurbor kharmandai bad ikong diamond si warjri na kenton umon Leit kor. Te shwa banga Leit Everest banga marsin shajit hi marsin dek kutuka siachin selection final selection hapo siachin lada te galami ke kerteng janga kajing kemen te kalalong hadu kata-kata himo menganyo bangan Leit yo kijan no Mount Everest haba barok kite ba ude ulung uba jrong tam ha ka perthai mo kalong sha ke ka ba sngo ba ka ba he mo ha ka jing sngo janga te nga kam YouTube bri hire no ne ime parang pa YouTube hire ba kadan ha jing berkat janga ba nga kwa hi bangan dalit nang tengan wan rai ken madi tanga wara de ki mau ken mo ki bangan sa jing ken mau ha jing em ko janga bangala le yo ki jat how Mount Everest te nga mo ra hiru ba heru ne ubarit than kala ra iti medium size hi khnang bangala ba bangan bu sa jing ken mau ne te kadang haka jing perkat jangar ngate ba kami Khlyeh kadang hitu ki babu iki jing sana jang ki ki ba bu iki ni ki minerals mo hati hapo DMR te ngala plan hi bangan ai hi ki ro mo ngala wan kat na shate nga represent mdei tang ka India hindai ka Khlyeh ro kastia te nga ai ken mo kum ka jing sa jing ken mau mo ka jing wan ka janga shaulum Everest te nga Aiti ken shakiro ma bali ki ba yet janga ma ki parlong ki te kumbaong hi mo babaro ki don hi ki families na imi kha ne ki mei ne ki mi jong mi ye ro baro hi te ka jing kamen ka jonga ba bangan Leit ban yo kendo dalang wan pai na ulum Everest mo ma yo kendo ki kha kede ba shwa bangan Leit ngala long kemen mo shwa bangan Leit ba ka blessing na i ka ba i ai nga bangala ban kiu da ka basuk ba omdon kanu ka jingpang ka shitam ba kanwan tamba shisha ka jingle kamba ka jo ublay ka jingdwai ka ba kilabu shisha ngala wan klemdon kanu ka jingpang jimen saw tingas ngongu hadu kata tamo na benta ka ki ba ne baro hi ki ba labu jingdwai ken teka along ka ka ba kerpang hi na marba ka blessing hi na ki khai ka ka ba kampong san ken ngan shuang na ma te kajing ai blessing jong ki tega da wan pa da kajing job nga comment ken mo ngan yo kundu biang imi kha ki kol baro hi ha kajing im jong nga tenga du dangret hi ngadang le school nga adan hi ke interest bangan le kai te na du 8000 khat phra nga join ya ka yakini ki ya ke jing le kai mo hapo mixed martial art revolution kabadan hapo lum so po te ha katu ka por ngadang shong class 8 tenga join ke namar bangadan interest bangan yo bangan le kai mo bangan represent na banta ka state ni ka north east te kumtahi hapor banga join ni kata ka jingle kai te ha nadu 8000 khat khandai shaneng ngala jang ban le kai ban participate ha ka Khlyeh game kum ka state level championship state olympic te kum ka hapo north east ro te kumtahi ngala participate ngala yo hi ki medalist ro ka to kan ni te kum babaro hi kite ba ngade hi berindu youngest mo ban climb you Mount Everest ka de shisha ka ba mo ka ba he mo ramar ba Mount Everest shisha umde hi basuk ma te hakani ka kerta ka ba arpho ngala yo ban kiyo par ilum Everest ka de shisha ka ban I men sim ro ki samla ki ba dan ha ka jela ne baro hi kari India hi ba ya kanu ka ba phile wala phi duk ne phi ruspa ne kam shan kata lada phidan bai kata ka jingmut jingper khat ka ba bed ka ba shakata ka thong hi ka ba phi thmu phi poi te kata hi kan ya rap ro ngi dei ban long ro ki ba long positive mo ka jingmut jingper khat ngi dei ban long ki ba khlan te ngim dei ban randen haba phi hap kum ba ong lada phi hap no long lada phi feel ro kam dei ka ba fin chukon na handai phi dei te ban do jing kerman ya dei handai phi dei ban ya chu kham khamat ken te kum ba ong graktin phareng never give up ne ka kum bangar ngamat kidan ki jing ki bangamat par bangal Leit ki lum Everest shisha ngala mat ki bubun ki jaka ma ki challenge kum ba ong te hendrei nga klem give up ken nganang yai tur shakmat khanang ba ke ka banga thmu bangan poi ba shaka thang shoti shaklia jong lum shisha ngala poi bangala yo ru banwan rai kan na ma shaka jella la jong te kumta hi nga kuntu hi samla hi ba ya baro hi ba kim de ban give up im be shaka thang te dream big mo kum ba ong daktin phareng kum bangar ngadang pule hi ha ka bachelor
te ngadang puli degree tengah kuat hi man pendap gijing puli wala ngakiu ini ulum ru ngakermen hi ladang ayo kani kalat nang ni nang tairu bangan yok kiu basa di kiwi kilum ngan lai ben namar kum babaro kitip hi bau ban kiwi kilum kamdei kaba sok bat kaba long kaba tat ken ndai kalong kilong ki ba ramdor ken lada philet itu ngidon kami ke pisa bangin let te lada don ki ba kershan ki ba ayarap te hoat nganang let behi gi man kiu kilum namar nala de hi ngam kot ken bangan yo bangan let hi nala de namar ngam dei hi nakar yeng ka baruspa ken te gadan hi gi jingduna te lada ngayo pat kum kita kilat dengan let behi te ya ka jing puliru nganum e hira ngan pendap behi Wat penleno yakani kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 10,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hagador lai 10,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 10,000 chaneng pinyo tang san 10,000 tingka amtang kata kawei ke sopti kadai kawei ke design tang naka benta jongpi wan jet nok loi na maulai moro bat na mod pran pho no menta hau khandai saulai riu san pra hinyo lai pra